Hadian ke jinglap hi dalaki jongki khmat do menteri khna ka sarkar kmi ubape ya katrat Ministry of Minority ujon parla ya ka jingle ka sarkar me gelia Democratic Alliance support ka jilam ka National People Party ba khlem pen pau haki mau kerteng ya scheme ba ai ka sarkar kmi uba el hek ubadeyu amali ka BJP loong u menteri rang badu kari India u Narendra Modi u de ban pha da ka kanhun toket bakhlain kum ka Enforcement Directorate ka CBI namar ba ya ka scheme sarkar kmi lapen kelas ka scheme jong ka sengsai parthei kham tam ya ke NPP ya ka ni uba el hek lapan pau habai kran bat kilap thai kubor hadian balawai ke jelang ban penkot ya ke jingar khi dap advance nam jong ke jinglong MLA ke jongu nak penthor umkra constituency pi ka long ke bakna makor hadu kata ya gani ka MDA government hapo ka jinglam jong ke NPP baro kitu gi scheme central scheme blashna ya ka PS Sangma Stadium blashna ya ka TRI ka Tribal Research Institute but kiwi baro ki major development peladi baro ke di daga jong central government kalau kai ka ba sngopsi bat ka balengo ban UI ba watang ke kerteng jong scheme ru amchimla tho bal ai central government ka department jong central government ru amchimla ai ba diga do ka department ka ba ai kini scheme kalau ba susi adu kata ba kani ka sarkar MDA ke balai lam da honorable chief minister Jui Konrad Sangma ulakwa ban penjak lu baro ki scheme ki ba ai da ke central government bala ai tang ka nam ye ki break badai be tang da liang jong parti jong uhi ka badai ke NPP ikat union minister lalap hi dala ka khmat la jong baga scheme jong minority affairs ka bala ai menishna da menta ka tugas stadium tang kerteng jong minister jong minority affairs umdan tang scheme jong central government ru gamdon kala ulong hero bo wan ai complain cho prime minister jong Shri Narendra Modi ji nganget ba ya gani kan poi siga skor jong Narendra Modi honorable PM jongi kendang mula bensim action ya gani ka jingle jong ka penggala gini scheme baro naga central scheme ka penggala siga political party scheme ngadi ban pha ya ka idi in pha ya CBI ru kumno kala penun kam bakla kat kani ga scheme jong central government ban penggala long ka political scheme jong kanu ka political party khamtam lele jong ka NPP bon ba kajing kambak lai ke bisa yang sadon hawi ke por kan saya patai ya ka kumno bagane ke NPP led government jongi kala penon kambak lai ke pisa jong pai ba kum ka focus scheme mereka scheme jong central government ke besim daga loan ke ba ai ban menta badela ai ling ba ke scheme la ai ling ba ki aspirant candidate ling ba ki candidate jong ka NPP habaro ki constituency jong ka nega state Meghalaya ka jongi la ban misuse ka nega bor ka bagidan kalong kai ka babakla daga bisa jong pai ba daga scheme jong pai ba la pangkala long ka party scheme ka party development mangi ong pi na kaliang jong ka BJP ila nalor bo president jongi lo depken ban mangi baro na ka party ngin dawa no honorable prime minister jongi Shri Narendra Modi bentokit halor kane ka jing misuse jong ka sarkar MDA po ka jinglam yo Shri Konrad Sangma ko chief minister wala penerkam bakla yakne ka central scheme hagar teng jong ka NPP party